ngai khu ble ye phi baro hiwe patwe ki para bangai lakalong ki longkme ki longpa ki rirong ba kumchu ki sakri chung trai lakalong ipasto ba kumchu man basan ye phi baro ki para samla bat kumchu ki hap ki baret ki ba long ki so sara chong kabalang ngai khu ble ye phi baro akakateng ba thiang tam bat ka bakrau ka chong Jesu Christ ani thu kawai ka chingshem ka chi im ka chonga min ba ngadang le school ngas dang song class 6 but 7 ngaken mau hakata ka por ngadai tang manga marwei hakata class badai na ka balang ka chong Christ balacharan khat hakawai ka sngiu blai bangile shaom shakawa banyo ban pin baptis ya iwei ipara samla but kom na shai ka sngiu mande ngale school but ngaken ma hadien bang apoi school ki ang balai misia mi pin baptis hakthi kawa kabalong kawa kabachabo komdei kawa Jordan hato kaktin chongblai kam shemlai kai bangidei ban pin baptis tang kawa Jordan kumta ka chinglong khnla ka chonga ban ngampat la shim ban pule tin chongblai wat tang sisien ru hakta kapor min bang nak shong ha class 6 ban class 7 ban nga ong yeki dak pin pioneer ba Jesu hi hukum ban ong yengi bakaktin chongblai hi ke thu nga ong da ka chingbom tip ka chonga ba om ta ka wa Jordan bangidei ban pin baptis henrai nga pinram yeki da ka ba ong misia ki bom pin baptis min nam yo ya ka beneng kata ka chingkran ka chonga bat hadin bangla poi shi yeng acharan khat pat hakawai ka sngi kat ba nga dang kwa ha ban le kai football but hadin bang awan ban naka cingtrai kam ka chonga la dep dang kloi ba hadin bang awan la school hakta ka por ka ken mau ikhat men bai pa it dang don ikhat yang ayong ba wan sine khendiat apa dang ka cing thia pang ka chong i yong shim ya ka bible but hadin bang shim ipin plate yang ay ka wei ken tin ka bang ay ken mau sa hadu menta naka stiu pol nong efsas kalong ka ban riu ka khat ka ban kong boang phi ki khun to ko ngui ala ki mi pa ka jing pule chonga kata ka por ka long nga pule tang man pen honi pa it banga kwa dik dik ban le sha kamadan football bar ka ai ka ba nga kwa ban wan ra ip ka ne ka por ka long ba buan sin ha ka ching em ka chongi ngi sngo tenat tang ben pen sngo bha ya ki breu ya ublay te shwam nya sprang le tra ching dwa kokpa chingi ba habneng try klam ka bor ka chome ablay ngamla banyang kini ka chaka ablay ngamla try ban yasam na tin ka chome ablay ngamla try ban kran ngamla try ban yaj ban tray ban ta ablay and reta lingba ka chinok ka chome ablay ngiwan hakene ka por ba klema ka mamta ablay ban yo try ban shakri lang ba kini ki para banget ban kini ka chaka ablay pendap medu men sim u chome ablay try ki im ka chongi try kumju try ngau ba kran ablay ba kumju ki ba ngap ablay hak te chumi chisungi pan amen but kaching perkhat kachonga haki por ki bang ngadang kham khna ngamchu perkhat bangan yo banwan banlet banyasam yaktin kachong blai nakawe kachaka shakawe kachaka hoot wala ngadang don hapdeng kaching pule nreng aingo pat yu blai bo play yakene kalat kelenti bangan yo ban pasat ban ai mensim ban ai chumut lam happy iwei pat iwei ki para bagat but kawai ka ba habangalet ban shakri hak kiching shakri ka ba kamau krea kabu teng teng kum ubreu haching perkhat breu nga chudu min sim ha hapdeng kiching shakri ki don tang arngut lane laingut ki bawan kiching senglang kumta teng teng don tang marwei ki wan kiching senglang henrei habanga perkhat pat ika ai ka ba tin ka chong blai ka kentu yangi bala pidon ar ne laingut ki baseng pendan buram yanga hangta ngandon lem bat ping ka bentala ne ka subject ka ba nga kwa banya samat pi ka ne ka por kalong ka ching pin ngau bha ya ublai ka ching pin ngau bha yu blai mentang yo ngau ka bala pule bat dwai to pin ngau bha ya kelenti ya ka chong pi try on ai ka ching kwa ka do nut ka chong pi ka ching pat ngau bha yu blai ka dai
kawai ka benta ka bangi perkhat bakalong ka ba than hadu kata-kata mar balai namar kacing pes ngau bhayu blai kadai bangi hap ban kendu no yala kacong kacing ngakan mau ka por bo jisu men bau dong don ka perthai haswa ban sade no ya ulet ban duai hadin bol adwai rengkat kacing chau ki saat na bat ki mat na wang kopa la dalong ka mon ka chome to ai ba kene ka khuri kan lat no nanga berka kentin ka basngau tenat uci subu wang kumbanga ngamon ndrai ka dei ka mon ka chome kopa kumcuri ka cing pusngau bhai ublai ka dei kata kalenti bangan pendam yala ka chong ka mon ha ublai ka dei ka ba long banyale persya iki ge baro ki bolong ki bakin cadok ka dei ka bangi hap ban penduk ya ka cingkwa lade namar ngihap ban penhun namar ngihap ban le ya kamon ka chong blai ngihap ban kongu ya ka ka ba tin ka chong blai ka ong ngan ong ipi habangi pule tin ka chong blai ngimdai ban pule tang ban jo cing tip hendrai pule tin ka chong blai ba ngin jo ka cing kela pule tin ka chong blai ba ngin jo ka cing kela ka ci ka chong i umdai tang bang ngin su tip sepang chisu hendrai ngi don kamruhi ban pin kela ya ka cing ka chong i minen met ajong kai but we shakri try badan hang tai ha mauling but lai thu uang min ba gadang don ha ka chaka pule ka chonga don we no hikai professor uba hikai ya ka hindi but utau dei na kaniam hindu but uang chu so tanat ban pule tin ka chong blai mar blai uyo ching tep sapang ka chi hikai chong chisu hendrai umtre pat ban kela mar kata kadau habangi pule tin ka chong blai ban pin ngau bhayu blai pule tin ka chong blai ban pin kela ka chi ka chong i umdai tang ban shu yo ka ching tep bangi tep sapang ka ching ngi tep sapang ka ching it ngi khlem le pat ngi khlem kela pat man la ka ngi ai tep sapang kita hendrai ngim tre pat ban kela kata kalong ka ba than yangi ban pin ngau bha ya ublai pule tin ka chong blai sai singan yai ban biang namar kalong ka ban kam hadu kata-kata bona kene kisngi kiwei ki ong itep ha sapang ka bible hendrai kim tre pat ban kala balai thu da wei para samla ba kine ki bang don ha ka wei pat ka bentag ban pat simlat la tre ban kala ban ngai jisu kidai ki bawan da kalong yeng ka badan buram ba hadu kata-kata bar ka cingdan buram ka chongki kalong nomar ba ka niam ka chongki ka hikaya ki ban yai bet hadu karyam ka bet ka tin ka thalit kim chukwa ban pin ngosi yaki wei hendrai ka ka baki ki do nong ka ching dei namar ba kim tre ka ching kala haba ki pule yak tin ka chong blai pule yak tin ka chong blai ban pin kala dur yak ching ka chong i ban ayangi ki baro ki ba thmai ha ka ching ka chong i man ka sngi ka tin chong blai ka tho shu ka chirwai ngos nei ka tho ba kacing ai ne kacong try kumbang cirwai pha ka cirwai kacing bha kacong try jen kampat be cingmut ikito kintin ba kacing bha kacong try kaya ne man kasngi dai na marak takadau mangiru kum ki banget jen kam ya kacing kacong ban keladur man ka sngi kaya ka bang kwa banun ra iti hakane kapor kolong hakilai tli ki benta kata ko kaban kong kadai sapang kacinget ban pin ngau bhayu blai ngidan kam ya kacinget kachongi kata bila ban sam naka city saki hebrew kal nong ka khat wai kan khat ka ban rew hang to le thu ba klem kacinget ngimla ban pin ngau bha ya blai ladangi pule na do ka khat ka ban kong ter le thu ingi sapang kacing chang kacinget kadai ka wei ka benta ka ba nginget klem da yoi kata ka cingmut chong ka cingat ngingat iki baro ki ba ngi sudan bet tang ka cingkermen ka babha kata ka de ka cingat ka chongi ngingat ichi su ngim yo isu ichi su hakine kisni bar ki por ki bamenta hanre ngingat nomor balai ngidon ka cingkermen ha uchi su nomor kata ka daw ngidan kam ya kane ka cingat lengba ka cingat kan mau ngila ban pen ngau ha ya ublai ngidan kam ban yai ne hakane ka cingat ngidan kam ban sumar ya ka cing la de bangin ai ne ha ka chingai khnang bangila ban pin ngau bha ya ublai ban pin kam sho ya ka chingai ye thu chokap kal nong ka ba ar ka khat ka ba khat sau ka thi chokap ye thu ba ban pin kam sho ya ka chingai ngidan kampat ya ka chingle ha ka ching ka chongi bo ka chingkeli ya ka ching la de ka ai ka ta ka chingle ka ba ngidai ban le
menela ruai ke ruai sapang ke to bong linti ya chonga hang ne chau umat kuslai hang to ki kentien ki long ki ba kordor do kata hato no ruai semesim uang hato ngila chulen en kata kecing le ka bangin yarap sikiwei bangin le isn ai kiwei buat hakin ki sngi ki pementa mendekat bangidang khithia ngidang ekran sapang kawai ke bentab ong bun kibal lek ban ai ching yarap hendai ka tin ku chong blai ka hikai balada ka kti ka man ka le wat ai bagane kti ka diang kan tip kata ka umut lada ngi le bha sikiwei teng ni put rong siang no itu tin ka chong blai hendai kan ma ha bangi le bha sikiwei ngidan kam ban tip tang mangi bat ublai ka ching le bha kan dai than da kita ki ching ai ki bangi kner ya la kakti andre ke ching le bha ka dai ka bangi kin mau ya ki ken ha ka ching dawai ka ban kin mau ka ching dawai ka kham kor shibun e bani kino ki ching ai namar ka kin mau ka ching kin mau jungi ki we ka ching dawai ka dai ka ching isnai ka chongi nam ta ka chongki bau belai on yarap lem ya ki bau belai on dan ka ka ching em ka chiki la ki shama ka no ka bentah ka ching dok ka ching kerdo ka ching pang ka ching sitam kin mau ni ben kin mau lem ya ki wei ki ban pat sim la nget ha ka ching dawai kata ka long ban pen scam su ya ka ching nget ka bang ngi dan ladang ngi sulong kristan ngi sunget tang lade ngi su hon ka ai baro bang don yalde ladang ngi mi kwa ya ki wei pat ban kela kata ka long ka ching long kristan ka chongi ka long ka bom don dor ai ka tin jong blai ki thu na ki kam ki apostol ka long ka ban kong ka khat ka ba pra cái thu yang nghi bo chisu pa iki sinran trong uang khilet se Jerusalem se Judea bat Samaria om dang kata khilet ru sakaleng jo kaperthai ban hikai yaki ban yalap yaki ban pelang sinran yaki haka kerteng ka chong no haka kerteng ka chong uchisu kres uchisu yatho om dai tang budai usu yatho spang ka ching sha henrai yatho ba ulang ka ching sha yatho ba ulang ka lenti bat kadon ka ching em dai namar ta kadau ngidan kam ya ka ching em ka chongi ban pen bha ya ka chinget ka chongi ban pen ki em bat ya ka chinget ka chongi leng ba ka ching mane ka chongi leng ba ka ching duai ka chongi sha uchisu bat kita ki hap ha ka ching le ka chongi ngidan kam ban train yalade ngidan kam ban persang yalade ban le namar balai ikhat ilade bangilong ki banget hau chisu uchisu upha english ka prathai omdai bangin susong kai omdai bangin su long chi sang tang hapo yang mane kala biang henrei pha english ka prathai bangin yalap rush ki wei ban patsim atep patsim la ngai pilase pila banong nga ngam nang ban yalap nga ngam nang ban hikai ngam nang ri watang ban pulai tin ka chong play kin mau ka ching yalap kam dai tang unong yalap kam dai tang ubreu la ne ka breu ka bayalap bayang hacrong ka polpet la ne kino kirinsan ban perta da kamat ka ching yalap ka dai ka ching em ka chongi baman kasngi ka ching yalap ka dai ning ba ka ching em ka chongi ka baman kasngi hatongi em hakano ka benta kin mau ki para marchan kom sitai snongi bala bun ha ki kenhon balang ba pher ki pet ba ki khmi ba ya ka ching em namar ta ka dawngi hab banda yat banda pikir bha ban sian kum ki besen ban cham nut pat kum ki paro skap ha sian kum ki besen ban cham nut pat kum ki paro khnang ban yada ya kata ka chinget ka chongi namar bon sian ya sngo menen na ithu ka wei khana hang tai menen kat bangin dak songkai le ithu bong badan ka wei ka ying mane balang kris hakisnam ki balalen na sadin kata dai ka por lockdown la ngambak kala baki la khang talano kayeng mane la dante baki la khang talano namar ai gadau namar ka chinget ka chongki kim don how kris namar kim scam ka chinget ka chongki baka wei pa kadau ka bangi yo kadai na ba ki shakri ki chong try la ne ki balet ban ai bam hakata ka balang kim shim la shim khia ya kata ka benta namar kata kadau usuri yo ban bam no ikta ki lang murat kibran kita kacaka handre angu pat you play ka khubor pa kami biang ba menta kelas dang biang banwan ki seng bat kelas dang biang ban rong chi yeng mane man play ya ka yeng mane uchi su ye tho yengi wangi kisenran na pha no ye pi kilang brat hakmat
kisuri usuri udai uba pencot bat badusman hadu kata-kata ubalongken ubaman ken mau ngidon hapdeng katama ngimdai bang shuhoi ngi emsok hakadok andrei ken mau ki em lade habangi kam lade bang long ki banget ngidon hapdeng katama ngi haban yale tama bat usoitan namar kaktin jomblai ki thu upol ki efsas kalnong ka ba enreu ya thu ingi kad khat ka ba khat pra khat ka ba khat lai khat sau ter ladu ka ba shipau ngi lawan shem ba ki thu ingi ba ka ching yale ka chongi ki banget kam de ya ka do ka snam andrei ka ai ya ka bor bat ki hima ka chingdom ken mau ka ching yale ka chongi kam de para marchan chongi kam de ya ubangi ngi yo kta andrei ka dei ken ya ubaman hak chingmot che perkhat ka chongi hak min sem ka chongi hoi ngila ban kemen pala ka do andrei ka ba hak min sem pat ngidan ka ching yale ngi hap ban persang smart ban yale ikta da ka ai da ka chinget ka chongi ngin sem halade ban yale iki baro ki bor ki chong ubaman ngin ya shush khmat ka wei pat ka dei ka ching ka ngu ban pin ngop hai blai kan mau ngi dan kam ru hi ya ka ching ka ngu phila ban sem na ka gospel yones kal nong ka ba khat sau ka khat ka ba khat san ine de kin tin iba barabor ngi chula ba ban pule hendrai ka sim ching e ba pat yangi ba ngin le lada bi e janga to sumar ya ki hukum ki chonga ki e ki hukum ki chong chisu ha ya ki por min shwa moses blai ai moses ya shpodali ki hukum andai hadien bo chisu wana uchisu ai tang ka we ka hukum kata kalong ba ngin e yu blai da ka donut baro bat ngin e ya para marchan ane ki porlok ka chongi komba ngi e jala de pila ban sham na gospel unc kalong ka ba khalai ka khat ka ba lai phau saw kane ka de kata ka hukum ka ba ngidan kam man kongo hadangi kwa ban pin ngop ha ya blai ngidan kam ban persang komba ong mena ka chi em ka chongi hadangi kwa hi ban pin ngop ha yu blai handai tang pat lamar kaching long kaching em bakan chado kachongi ngiklat ban buat ya kane ngiklat ban ken mau ya kata kador kaching long kristan kachongi bakadan kam hado kata bo chisu wan sa percaya ban sha lamar ki pop kiring kang kachongi handai ngim khen kor pat ban ko ngu ya ka hukum kachong u hato dan mo ban lut itu tin chumblai oban yap li kombasha u chisu halor kading pna damta ki pop kiring kang kachongi hato dan mo bala ban ban kirku ya kita ki bratem ya yangi ya kita ki bas sempat ben uci sudong ang halor kading pna kopa tumap iki laba kemtep ya ka ai ka ba ki kile laba kemtep ya ka ai ka ba ki kile ka mut hi uci su udwai hau blai mun pan map na benta kita ki basak nar pna ya halor kading pna wala kataru mshem abu shon yaki hakapor ba uwe ni shakri na kisran chong chisu hakapor ba kam no chisu ngaken mau hakapor ba shipai kiwan ban bat chisu ban kam chisu usay kawat umat ya kashkor chong wei ushipai ba kerteng umal khas bot chisu shimbyang ya kata kashkor wang tap ya kawat hapo kabadai hakachaka tap ya kata kawat lam bot pendat biang ya kashkor ngap ulat tip-tap ba unsa lek cakata kacing sha cencar ulat tip-tap ba unai sipai uba lep han pencencari hanai udang udang lep hapat ya kacing em kacang damar takadau ka hukum ka ba ucisu bo yangi bangen ya kinong shun kichangi bangen ya ki para marchan changi bangen kerku ya ki ba lep hai ngi ba ka benta ka ba khado kadai penkelador ya lade na ka pertai da ka ba IT ya kecing mot ceng berkat kecungi syau blai pengelador yalade bar kapertai bila ban syamlang na kesti pol kinang ruam kal nong ka bakhadar ka khot ka ban kong bar ka baar hang to lai thu ba ngidon kam ban pengelador yalade hak kapertai hak kecing mot ceng berkat kecungi baman kasngi hot lese bila banong ba ngim le pop show hak kecing em kecungi ngilalong kristan hendrai ken mau hak kecing mot ceng berkat kecungi ka ai ka bangi perkhat le sengi perkhat sneu nam takiwei le sengi perkhat ikiwei ki bomlong yelde ki balong kataruhi kadai kapap kaba ngi
ngilat namar takadaw ngidan kam ban pinkeladur no yalade banginam penya seriam syu yalade ban kene ka pertai ban pintamai no yalade kumangi khot yalade bang ilong ki kristan but shwa bangan shong ani thu ka wei khana kata nak tin ka chong blai chapang ki khon Israel kine ki dei ki breu ki ba oblai ula kerkhu kerpang ki na ka chaj ben reu baro ha ka pertai balai thu men ba ki dang don ha ka ri Egypt kine ki khon Israel kila long ki bashala ben hagi breu cho ki Egypt us emparo ula yala mrau ki hadu kata-kata ula te mrau ki hadu kata-kata barki ot shoblay ki phai shoblay hakata ka por ka baki ki chinchar hadin baki phai shoblay ublay ngap ya ki chingduai ka chongki bad ublay usay yung Moses banyalam yaki bahadin baki kilamina nakari Israel nakari Egypt banlech kari kanan hapadeng ka chingyalin ti ka chongki kila kando shibon kabangi kin mau ha kata kalong ki kendo bancam ya kata ka duriaw ka basaw barki laang yung Moses kata ka por namar balay bus faro wan mentbe yaki na din ki ang hato mdan cintap mo yangi hari Egypt bamewan yalam yangi kene kacaka bangin ngam celop kene ka duriaw basaw hakata ka por Moses duai shublay balblay ay ka por ki yat ling ba ya kata ka duriaw ka basaw hadin kata ruhila poy pat kaway ka benta kaba kine kun Israel kilong ki breu ki bam chuhun ba ki breu bi shudap bet tang na ka chingknyum bala poy ka por ka ba kilak ngan ki ang balay ni kedua bulan hari Egypt hari Egypt midang yo ka bam kat ba ka ne ka riklau haktin haka Bible kasi tho riklau henry haka Bible English kadang ipet kari kabalong ki kenca rishiap ki bamdan tang ka bamru uchisu ai ka manna yaki u ai ki ar khlau yaki bakin bam wala ka taru uchis au blay uang bam kan penbiang henry kim hun ki shem ki bo yala de bakin bam ka menta ka balasai u blay udom yaki bat ubitar yaki uang kai gane ka phila le blay uang jine kentin ka skutanap ha adang ipet na kasam nakasam ka number ka ba shispa andre ko ka ba khatsan hang to kai thu ngas ngau ye ki jingkar par ka chong phi ha ha ka do ngas ngau ye phi nga pendap pen bia ka do kat ba ka men sim pat pilong ki barai kho phi sangai pi plong ka do pi biang pi ben na dong shadang ka do han re ha ka men sim ka ba phi dan pat balai ken pilong ki barai kho balai ken pim hon ya ka ai ka ba nga ai balai ken pim su pdiang bet ya ka ai ka ba nga le namar kecing bom kongu ke chongki blay upendo yaki bakan lej sha kari kanan henry tang arngot na pleng chongki ki bapen ngau hai blay kata kalong ukalep bat Joshua ki beyo ban pen bat ban khmi ya kari kanan namar kecing bom kongu ke chongki blay pen kon noi kecing ya lenti ke chongki upen yam noi yaki hakata kari khlau upendo na yaki kidai banlej tang khendiat teli kisngi andrai kilet de kisnam ru de kispa snam ru kempat poi mar balai na mar kacing khnyom ke chongki kane kalong ka ai bom pin skau hai blai kum churu ke chi em ke chongi tak tang gim hon ya ka ai ka ba ublai uai ani thu yipi ada na kisnam ki balalej no hadin chong ka lockdown hakata kapor ngalas dang ha kum somla ban syakri yublay banyakit lengkor lem hakachi seng somla kabren ha balang kris mau kria ban kabalang ruhi kala bo ban let yanga syaki ministry kaba ringkat be syakri nang tay na mau kria ban hakata kapor ngayo ya kawai ka cingpang kata ka cingpang kadai kaba ngadon ya kimau khlai ka chonga ngambar chu sem la pelet cingmot syapang kita kimau khlai ke chonga menoro ke cem ke chonga habang ai suyoi ke biang khle ngam dan kam bale sim dawai pitep ngasumi min step na yeng bale kai ngala cem ngaya ya ke sukpa ngasudi tang ka om ngala cem re kata ka por ka met ka besat bakhan ha kum usamla kata ka por kadang rai kho ha ba kata ka por wan kata ka cingpang su ha ka met ke chonga ba kata ka por ha ka cing sha
ngadai ben kin mau yu blai namar ka ching shap ting ka chonga habang ya sngo ba teng ke badan ki mau khlai teng khlai so do namar ka ching shap ting ka chonga ba bu ching kli yu blai kai try ka ne ka ba mile ya ka ching em ka chonga kai try ka ba ka ne ka ching pang ka ba me ai habang a shakri ya me balai pan me ai ka ne ka ching pang na klat pat ban sup liang bet ya ka ai ka ba u blai u ai tan ondang lawan ban pulis ka ne ka chaka isai kamtep kamha men chem snam ngadon apreng ka chingpang bun sen nga chulik pha si yeng mar ki ba yeng ki laong sange sono ka pule namar kamdei kam ka basuk banwan sha banwan bu ngong em nganam du men sem bat doktor habang le sim dawai ar lai ngot ki doktor ki ong bet janga mindan kam ban pu no bat akathong ka bangang abu hakata ka pon adai ka exams jong ka first semester barang ta kapor ka thong ka bangabu ngong try long ka mon ka chong me nga kwa man pendap swai ka exams ka banga nga den kam ban tho ban ngan salit put re ai ngo yu blai ba hado menta kine kisngi kata ka khiso hanga kam chudon shu nga ngai ki break bidan yu mau ki sngo thu ba ha kata ka por ka baso mau ka no ka chinchar ba ka ba kham phla shu ka long ka chim ka chonga haden ka banga nga chuyo ya kaso teng ngam te breu nga thia hanala nga kelon hamadan hakawai ke sngi nga kelon hakata ka madan ban nga tep ban khot teng keteng jisu ba kata ka por ka ban khot keteng jong jisu kami ka kenten nga ban khot yuta khna bra chan dei ha kamit kamit ha ta ka por dei khandai beche ha ka chaka ka banga nga sa kalong kenca ba ban nga khot yu jisu nang kong bat ka kenten ka ba khat do ngami ban khot yuta khna yarap yanga ba ha bo laun pet yanga wong ba ka ktin ka chonga ba ka khmut ka chonga la play dak snam bangla shifting ba adu kata don ki ba ong yanga ba melayo ya ka chingpang kansa melayo ya ka chingpang kansa don ri ki we ba penting ba ka ne ka chingpang midan kam bali sumar sita sabar reng hakata kapor akan mawan phai shublai ngong try ladangala pen sngo si ya me ablai ma yanga alat yanga bangan em nomar ngam padon ka wai ru ka chingkhen ka bangangan ai khmat chung blai kai kangan ai chingkhen khmat chung blai ondang la yam no na ka de ka perthai ken ma ondang la yam no ka perthai kam dei ka basuk ka chi em ka chongi ublain pan ne ka chingkhen kam tam le ye ki bakhat la de makidei ki bangai on pan ka wei ka chingkhen ka ai pilale kum ki kristan ka ai ni lale kum ki kristan hatong la pin sngob ha yu blai tanengi pin sngob ha ya ki breu pol on tesolni kal nong ka baar akat ar tesolni kal nong ka baar ka khot ka basau ngi yalab ya ka gospel am kambangi pin sngob ha ki breu han rengi yalab ya ka gospel pin sngob ha ken ya ublai bol zen pada ka em ka chongi kham tam le ya ka em samla ka bangi ngi don teng ngi chule ran man plai ki wei wat tang bangi dei ki kristan ru yo ki iben yo ki nyow ben ngi yo ki ang o ka ak hok o le hok o sngo biang lan dang sedang kata ka pin sngo sipat yu min sim ubran apa chong phi kanam pin sngo ha yu ble la dang ilong kom ta ken ma ngum dei ban le ran ban pla yak tin ka chong blai kumba upol uang ngam sngaw le ran nan phai gospel shakiwei hot kiwei let's say kila ban ong ki ba hok kila ban ong ma pi ak hok sngaw hok ai mat ong kumta ngakan ma ka por bangan le class ba adon ki perlok changa baro ki banga kendu perlok labun ki dikhar bakam chu don ki katto kat ne ki perlok ki ba kaching yai ka chong ki kalenti yai ka chong ki kalong bet bat ka perthai ka tin ka ba ki kran ka kam ka ba tile umdai bang bisar ki andre ngai ngai chan ki nganyo ki kum ki parlok ha ka chi em ka chonga bat ki alam yang ngas ka wei ka dukan ba kata ka dukan ka dei ka dukan ka ba bun ha kena kelas ki chulet tang ki senrang sudah bat hang ta kila poi kila ai yang ka sha bang ladi haden bang ladi ka sha ki terwa yang sa usikret ban ong ki map yanga phila ban ai ka bam kat ba pi ai ngan bam bet henre unete sobha wat pen bor yanga ki ong biang ba melong kumame bat
ia tu ong mismat jeseng ong hoit ngachule jeseng ong pipat kiong ngi tengim chupoi segi yang mane hakas ngi sande ngi let kai bani let sngop ha si parlok onga kata kabha hakachi samla man pes ngop ha yala de henrei ka ban kong hi ka bangi dan kambal ngau thu habangi hak perthai ngi dan kam man pes ngop ha i hau blai lamar ngim tep ta ka ching ka chongi ka ai ka bancha ya ka ba shibet ngim tep trai ya ka ching ka chongi ka ai ka bancha tang siklemat ya ba ka min sim blame shim no na ka ching ka chongi ngim pat la ban pes ngop ha yu blai ngim la shu ban wan pai lamar ta ka dau kat bangi dang sai sing ngan yai ban biang kumbala pled wai mena bong pen skop ha ya kalenti ya ka chong phi how blay on ai ya ka ching kwa ka donor ka chong phi pen skop ha ya kalenti ya ka chong i boman ka sngi ha ka tien ka thlet ka bangi kran ni ki wei ka kam ka bangi ngi le ken mau in kam man pen skop ha ya blay ai be kene kinten ku ba phi sngo kene ka por kan kran ni ka chi ka chong i wei pat wei was ngap ya tin ka chong a ngap ya tin ka chong blay con ngô ya ka ai ka bak tin ka chong blai ka ong ka sing bangi dai ban le bangi dai ban man pin ngau ha ban le ya kamon ka chong blai duai pan bon u blai ka ai ka ta kamon ka chong me blai bang dai ban le shwa ban mi na yeng ban le trei ong try nga duai ka de ka por bang le kamon ka chong me pin ngau ha ya me ban le cha skol duai try ya rap ban ai bor bang la ban pin ngau ha ya me klenti ya ki chonga ini lai biang try sing duai try chisu ngi ngau ban ai ngo ya me ablai pa chingi ba habnang na mar ki tips cam try ba da ka bor la de ablai ngam long i try ba da ka ching start ka ching champang ka chonga ablai kalong ka serdak chot sudah try khmat ka chong me ablai Henry try lung ba min semu chong me ba me ai hanga try me ai ngau ha try kat kita ki ba pedang ya me ablai Lembau ta try ngala benjeng ini ka chaka ablai try chi subi bakum jo try ngadan ka chu ka cingai ka bas kam ba ka cingker men ka bas kam ablai bagi breu bagi para banget ki badan ka ka chaka ki bas ngap ya tin ka chome ablai kin dan try yu chu men sem ablai ubanga ngadan ablai nganget try ya kata try chi su ka cingai scam ka chonga ablai om tang ta ablai try play ki score ki ba kin cham sim ke chong ki ablai bekin snap ya tin ga chong me ablai om tak man chu snap dik skor ablai en rai bekin bo try ha ka danu ka chong ki ablai bekin kan mau ablai bo kom no try ngi dan kam bis ngo ba ya me try ka ching ka bangi ngi malakas ki ablai ban len yala de ablai ban klet no try ya ka do ablai ban e no shaden try ki ching le ji kwa brai cho ka do ablai try ban bis ngo ba ya me ablai ka lang bo ba tam try haka sing ka chongi ablai yara ba singat ka chongi kan yai na scam ablai ka ching ko ngo ka chongi ya tin ka chombe kan yai na ablai bar ka ching peklat dor no ka chongi ya ka ching ka man ka sngi na kan ka perthai kan yai long ba kan yai biteng try hadu kata ka ching wan ka chombe ablai try chi subi nang ai bo no persai bor me kan ka balang dan ka chaka ablai du mun sem u chome ablai pen ki try la ka long ki shakri ki chome try ki long me ki long pa ablai try ki para samla ablai ba kom jo try ki het ki boret ablai try chi subi du mun sem u chombe ya lam ya ki nyat ya ki ablai try ba ken per khat li ablai kom ba petros wang try namar ka ten ka chome ablai ngan nyat ya ka ka leng stai ka ba kham je le ablai ba hang tau shem bon kar hai ki dok ha ablai yo ablai try chi subi ba kom jo try ya la ba dai bor ba kan ka balang kan long kom ta ablai namar ka tin ka chome ablai ngidan kam ablai ben pin ngob ha ya me ka chi chingi man ka si ai bor pa shak bor me don ka me try ki por bor ka dang sa try ha ka tan chi me chi sungi pan amen God bless you